Ngeje sedang no ya ke jeng syakri ke jongi haga ni ke por ke pementa haga baning kong kong ke jeng sang samla ngi dapat ke jeng songo yu blai na marga ni ke sngi ke bakrau ke baula ai hangi ya bakum ki samla ngi yo bangin le kemen hakmat ke burom ke jongu bat haga ni ka por ke pementa priang songo bhai phiru ki para bangen iwei piwei baro kan thop na du ki teman pesan ki dekat komiti balang mapi ki long kami ki long kupa ki khun samla bat ki hep khna la radon bat na kaliang ke jinsang samla ngi ai khuble ye phiru yu sunday ka basuk ba ka bakamen bat kum ke jinsang samla ngi dap da ke jinsung ngu ru yu blai na mar ke jing alam ka jong u yangi kum ke jinsang samla ha ke jing rakhe ke jong i ya ke ni ka youth week bat ka youth sunday ha ke ni ka tayo baro shityo ki program ki bangilayo ban pendam ngingai bakalalong ka jingaram na ka banta jongi ki khun samla khamtam menginang la ban penrhem ya ka jinglong mensiam ka jongi ya ka ban syakri ya ka kam ka jong ukanrat ha ki pu baro ya sedang ya ka jing syakri ka jongi ha ka ni ka por da ka bangin ya boti ha khamat ublai ha ka jing duai tongin duai ko blai ko khpa jongi bahabneng Iwan ya kaban aigo kanra ya mailing ba jo kani ka por ha kani ka khlemat ka bamanta ka por ka ba kodor ka ba kum ki bangai ngi yo ya kaban rakhe ma pendam rom ya ka kerteng ka ba em ka jong me ban syakri kanra bi ya ka kerteng ka jong me ngi aigo kanra me na banta kani ka sgi ka ba khrau ba kum ki rem gai yo ya kaban syakri ya ka kerteng ka jong me ha po jong kani ka sgi ba ro shi sgi ba khamtam ya kanra bi ha kum kani ka sgi ya ka bangi kan mau burom ya ka kum ka youth sunday ban ngi kanra bi ka khti ka ba don bor ka jong me ka ba la yalam ya ki khun samla ya ke jing rakhe ke jong ki hakani ka tayo baro shityo baling ba jong ni ka sngiru kandar bi ngi dubai bo mensi mo jong me onya lam ngi kum ka jensang samla bagila ban pendab ki banta baro jong ka jing shakri ke jong i hakani ka sngi baro shisngi long lam ka ngi ka jing shakri ke bamanta ro kandar bi ki banta baro ki bangin sayo ban pendab a bagin long hapo ka jing alam ka jong mensi mo jong me krishan bo ngi kandar bi kum ki samla bagin na ban pendam burom ya ka katanga jong me haki po baro shimti ngi ki jing shakri ke jong i ba ka po baro ka badang sa sngo kandar ke jing pan ngi ngo indam ngi pan ngi baro ha ka kerta ngi jong trai no pnem jing Jesus Christ mentawa sidi ki bom jukot ro amen ngi nya sedang ke jing shakri ke jong i ha ngi ka por da ka bangin ya shimanta ban roi ke jing roi ka ba lai spa nri pusau jing roi ka ba lai spa nri pusau hadin bala da ban roi ke ni ka jing roi ka par i miss Easter emika kharsono min sa sngo bha wa nyelam ngi ha ka ba puli na ka tien ke jong blai baru ha ka jing roi jing rai ka balai span ru sau kat nu thiang ban shania ha u bat ban priang ka tien bu ai ban ngej ha ka kula jong u ban tebru bu nei utrai jisu menga shania lok bashi shang ala sham jisu koridor tang hame nga shania scam baro light baro sau li ki khot number ka chorus jing rai ka balai spa ru sau Tiang galon ya hau bat ban tiang kak tim bu ai ban yet ha kakular jong ban tepru budai utrai Jisu Benga shanya lokpashi shanya nashem Jisu kontor tang hame yasha yaskem kanut yang galong manshanya wapatun tasnam bakul hantangan lejita jingen pangan yo ikum kayo Jisu Shanya no pashi
가장 반찬야 하우 아가포 반요 나들 다가봐 양나우지수 증소증 만밥증을 지수 능하샤냐 높아시 샹하나 션 지수 골로 당함에 야샤냐 스칸 가스가수 갈라반 샤냐 부지수 높아 근산 가트루 운동lembatna hadoa bertaikan Jisu mengasyanya lopashi syangalashem Jisu kolom dan hame yasyanya sekarang. Hashwa begini lang hakamat ka jong play ha ka jing tuai kan puli ka tu ka ni ka khatin ka pakhut ka jong u ka bangalaban shem na ka gospel u Yohanes klenong ka bakhat san ka khat ka phra san ha do phra ka gospel u Matthias klenong ka bakhan rir khat ka ba ar phosau ka gospel u Yohanes klenong ka bakhat ar ka khat ka ba ar phun riu pat kum juru na ka shithiu Paul apostol chikinong Ephesus klenong ka basan ka khat ka ningkong ado ka ba ar kintin ki ba ang kumni mga long uding sowan maphi kitnat uta ubayay ni hanga bat mga hau uta usiso shibun na baklem mga phimla le e ruem lada unu ru unyay ni hanga la jubre lada unu ru yay ni hanga la jubret no yu shabar kum katnat kabala yap stai no ti kia lum yaki maki bread hading ba la thang yaki nada phiyai ne hanga maki khtin janga kia ne hapi yaki e ru ba phimon pinpan tikan long yapi ha kani la panan buram yuk pa janga ba phi se so shibon kumta philong ki sinran janga onda kumta ujisu ulaong haki sinran jong lada unu ru umman banwan na din janga ai bu len diladi bu ra ila kading phna bu wan bud yanga lada unu ru shakri yanga to ai bu bud yanga bat shakaba ngadon manga hangtaru shakri janga long lada unu ru shakri te yanga ukpa janga pendan nam ya Tolong pi na markata kinong bud yo blay kum ki khun ba iet ba tu pin yat haka jing iet kum ba kris ula iet ye pi bat ula ai ti no iladi na ka benta jong pi kum ka jing ai ngo bat ka jing knya ha u blay ye ka ban long ka jing iu ka ba iu bi to u blay kir khu ingilang para ka snga pala sha skor ka khtien ka ba khut ka jong ngini lang ha khamat ka jong blay ha ka jing dwai Kukpa jeng yu bah beneng kom ni pat sesi na try kon bandam brit hakis lajat ki bakhui baga bakentang e ko jame ko pa bi
ยามลาคำดอไอโง่ยังไม่ก็ปาไปเองมันก็จึงคราวก็จึงอีดบ้าก็จงไม่ก็ปาก็จึงเลอิสเอก็จงไม่มันก็จึงไอเอก็จงไม่ก็ปาไปเป็นลาเป็นลองอีกอีเวไปกุมนี่ไม่ลองหัดก็ขลังมัดก็เป็นตากันก็ปาไปเองยามลาคำดอไอโง่ยังไม่ก็ปาไปเองมันเป็นลาอีกุมกี่คนก็จงไม่ก็ปาไปเองมีละบันดอนกันก็ยีก็บคุยก็เป็นกันตั้งก็จงไม่ก็ปาไปเองกันนี่กี่คนก็บกอดอก็จงไม่ก็ปาไปเองกี่ดันหักนี่ก็จะก้านี่ก็ปอดก็เป็นตาไม่กี่ทรังไม่กี่อังนูดก็ปาไปเองมันสงบมันสงบก็คิดว่าขวดก็จงมีกิจทางที่อังนุดก็ปาไปเบกิละเบกินโยบันไอก็บุรมก็จึงงูยังมีก็ปาไม่ลองเบลีบริฮอกบันโยก็บารอกันก็ปาไปเองเงิมละหอยกันก็ปาบุญที่กิขวนกิจงมีหรือกิมชิมละบันดันริงคัดแล้วบันนี้หักนี่ก็ปอดก็ปาไปเองกิดอนหักจึงปังก็จึงชิตอมกิจงกีกันก็ปาไปเองกิดอนหากจึงกันดูหากยิงก็เซมก็จังกีก็จึงมาก็จึงกันเล็กบ้าบวนไปหับกันดูก็จึงเอ็มก็จังกีกันก็ปาไปเองงี้สแคมกันก็ปาไปก็ขตีบริเวณบอร์ก็จังมีก็สตางก็ปะโคดอร์ก็จังมีก็ปาไปก็กระเตงก็ปะคราวบอร์ก็จังมีกันก็ปากินยอกขยากันก็ปาบาดเป็นปลายที่กันก็ปาไปเองก็แต่ก็จึงกินดูก็จังกีก็จึงเอ็มก็จังกีแล้วก็จึงปังก็จึงสตอมแล้วก็จึงสงบสีแล้วก็ลองก็ปากันดูก็เป็นตาก็จึงเอ็มก็จังกีก็ปาไม่ลองน้องเป็นติงเงินก็ปาไปเองPerlu berjantam kan ko pabi bahaya ka babyang makapor ka jomi kan ko pabi in palai ko pabi igi way puin kita ke iki baro ngem la kham ta ngo emir ko pabi in pemira dalam ringkat bat ngi kum ka jing sing sam la kan ko pabi hakan ka tayo hi baro shi tayo bingla yo pan rakhe kan ko pabi ngi shisha ka khti ka ban por ka jomi kan ko pabi wala yalam ngi kum jing sing sam la ko pabi hakan ka tayo hi baro shi tayo kan ko pabi Kalong shisha katayo ko bakamen bakatayo ko bajab ko pabi na kabinta ka jang iwe piwe ko pabi ngit scam ki iki baro balang pendep hani katayo ko pabi kalong ba pedang hon khamat ka khet ka jing isne ka jang mi ko pabi itu wai ko pabi na binta kinong ilam ki jang i ko pabi kinong ilam jing sing samla ki jang i ko pabi kidan ka binta ka bakraw ko pabi na ka binta banya lamingi kum ki khon samla ko pabi ha ka perthei ka bakan reng kum butlap kum kani ko pabi ngi duai ko pabi mamen gelami gi rumin sim ko jomi ko pabi ha ki jing start ka jing shampang ka bakin jab le ko pabi mi kala banya lamingi ki khon samla ki jang me ha ka lenti ka badai biang ka kum ka man ka jang me ko pabi to pin ko pin sle me rumin sim ko jomi thangdu pa ka donut ka jang ki ko pabi rumin sim ko jomi mikindan ka min sing bashir hem kan ko pabi banya lami kum ki khon samla ko pabi na ka por ka por ko pabi mengai duai ko kum kan ko pabi na ka bin tangi khon ki samla ko pabi nginum randin kan ko pabi handi bengin nyai ne bat me ble ba em bat bashisha kan ko pabi keren ba pasya ko onu ka min sim ka jangi we pin ko pabi ngai duai ru kham tam na ka bin ta ki pastor ki temen basan ki dekat komiti balang iki Long kimi ki long pagi khon samla ki baju kershani ko kajing sing samla la ko posh ko por ko papi hagai jing twai ki jongi ko bagi ki samla la ko long hanu ko bentain ko papi ki kershani ngi ki long sha radba ko papi ni ko benta ka jongi I mean same ngi ki lang paro jing jing im ko jongi I do I mean ker khui ka jing im ko jongi we per papi ki nang long ki ta ki khon ki jong mi ki banjai kershani ko papi kum ka jing sing samla la ko posh ko por ko papi benga twai ko papi ki khon samla ki jongi ko papi Mengela balong kita ki khon samla ki balen la de kan ko pabi ki ban ba ila ka ding pna ka jongi ka im ka jongi ka man la ka si kan ko pabi mengin kloben pla ka teng ka jong me ko pabi hangno ka bengi don kan ko pabi lang ki sakhi ka bashisha kan ko pabi na ka binta ka burom ka jong me kan ko pabi इसलिए बंदा लाम किन को पाबी की खोन सामला के जंग में बाकी कदर भाबरी शिशा का जंग में किन को पाके तिंग शान हलोर का जंग ये वही की खोन सामला के जंग में किन को पाबी हो इंग सुंग थो बाकी कमलोंग कलिंटी का बस सुक इनको पाबी कलोंग कलिंटी का बड़ा बाकी जंग के जंग ले इनको पाबी की बोन की जंग पिंचोय के जंग तिंजो की बवान का लिन शॉप का जंग एम का जंग ये वही को पाबी कलिंटी का बंगी बोट एम का लोंग शिशा का बजिंजार किन को पाबी Hindi just ingat why ba minay boring ik wipi kan ko pabi mingil long ti ko samla ki pabi ki ban shashi tom na bin ta ka jong migin ko pabi what I bingil long kum judas ko pabi ban di no eme ko pabi tang na bin ta ki like pus bayro pagin ko pabi what I bingi ko samla ro gin di no eme ble be shisha tang na bagajing tarwaj ka ni ko perthegin ko pabi tagajing tarwaj ka sung phaj ka ni perthegin ko pabi mingin di no eme ble be shisha what I bingil long kum Simon Petros kum jo ko ban len ni kan ko pabi tang na bagajing shifting ka jong ki bor ki pa lord perthegin ko pabi to but scamming ki khon samla ki jong mi kan ko pabi aming nyai ne hami wale but ima shisha kan ko pabi to ya laming ki khon samla kan ko pabi
mangin su thu ngim long e klem ba me kan ko pa bi ai bingi in su thit ha me kan ko pa bi long dau ding so wan ko pa bi bingi long kita nat ko pa bi to ai bi kita nat ki jongi kan ko pa bi kin su thit bi kin scam ha me bi kin ne ha me ble ba em ba shisha kan pa bi ni su thu ba klem ba me ngim la te ko ba ban job ki bor hung ba man ngim la ban ye le ki bor jong bangman ke pabi hagan ke perthai ke badap de jing snep ke jing ek jing thala habeng ke saudang ke bakir saudang yangi kin ko pabi kum ki khon sam kum ki khon ki jong me kin ko pabi I dwang ki repat kin ko pabi minya lam bi kin ko pabi begin jing scam ha me kin ko pabi begin am shapti ngin am sngorit min sim kin ko pabi nim arta tien ko pabi man ka tien ko jong me kin ko pabi kala karan shai ko pabi ke kular ke ba scam ka tien ko jong me ko pa ong ba mingi di ban long shlur ba min la dep job ka perthai kin ko pabi mingi long shlur ko pabi min am ino ingi min dan ring kalam pan ha ban khlemar ka em ka jeng helin tihat ka jong ko pabi yen to ai begin ba scam ka kular ko pabi nim so arta tien so shapti ko pabi yen ma me mala dep job de ko pai ka perthai nakabenta ka jangi break ke bajak ke barem to angin scam kin ko pahami blay but em ba shisha irap namar kata ki khon samla jang ka balang maro ki khon jong mi ke balang ka leng sat la ka perthai ko pa be in long ki bakloi ban len la de ko pa ban ba la ka ding phna ka jangi ko pa be in mila sha shi to mila len na de ko pa be nakabenta ka jangi mila sa nar phna ko pa be mila sha halo ka ding phna la benta ki pap ki jangi kin ko pa be in ayu kin ko pa ila le na ka bintha ko porom ko jomi hatungi long shisha tak sentran ki shisha ki jomi kin ko pa bi to kren to pasya ha po ko don ka min sim ko jangi we pi ki khon ki jomi kin ko pa bi en ai ko pa bi begin klet ki baro jang ka prathai kin ko pa bi begin le ki baro na ka bintha ka man ko jomi ma ka men toy ko pa bi begin yo ki baro jang ka ni prathai la dingi tu em play be em ba shisha to kren to pasya ko pa bi en khon ki jomi begin sko tho ko jing na ko dor habing yo man long sendran ki jom ni ko pa ya ra bai boring ko pa ki khun ki jom mi bingin ni scam ma mi what I bingin ni le ta ka bor jing ka perthai ki po jing ka perthai ne ka bor ka jom min sim ba khoi jom mi kin ko pa bi ai bingin la ban bor ka din chat ki jom mi kin ko pa ka bor ka dang sha ni khun ki jom mi ka bor ni ka long min ta ko pa ai bingin su thon ki ni ben rio but begin idea like jing ka jong ka ni ka si kan ko pa ni kan thau the mai begin la long ki min si ni na ga long ki sen ran ki mi shisha ki jong mi kan ko pa ki ban pa la ka ding pra ka jong hi begin roi ban den na di ko pa pi en try kan ko pa ni ko por men tau shakri u jong mi ben la wan lam pa ni ka chaka ba kan khut ka jong mi kan ko pa ka ni ki khun ki jong mi ki thrang ki ang nuot ban yo sngo ayu ba me don man krening bau shakri jong mi ya twai ko pa min ste da min sim ko u jong mi yi ba min thang do da ka bor min sim ko u jong mi ka bor min ben da pedeng jong yi ne ka bor ka long ko pa ka ban min sim hi me beding ni ri hi na ka bang yo thi ha ba ka ni pertai bigin su tho ka bor ka long tang kan det e ko paก็เรื่องคำนี้ไปกินพาชมั้ยเป็นวิทำไมแล้วก็จังก็จังก็เป็นเสลียวชักคริ้วจังมีอุ่นเผ็ดประเด็นก็จังนี้ก็น้องชักบอร์บ้านไอ้บอร์เป็นเท้าทำไมก็เป็นซีมก็จังวีปิวให้นี่ตัวให้ก็จังล้ำก็จังเป็นซีมคุยก็จังมีก็จังชักคริ้วก็จังมีก็ปะนี่ติดไม่ได้ถึงคัดบ้านสันดาก็จังวีปิวให้แต่บางคนก็จังชักคริ้วก็ปะพี่ก็เป็นเสลียวช่าบ้านจังล้ำก็จังเป็นซีมคุยก็จังมีisne try be min lam ga jing shakri ga jangi ne bas dang ad buwana ka jang kha abing hi khon ki jang me ben hag ni ba ka le sathak perte ni la bani ya da ga bor ka jong min sim ba khoi jang me de sngot ko pa ga jing dwai ga jong shakri pa tar ka jang me ma ap ki pap kring ka me pen sngu si man ba khoi ka jang me ma ke ding adem nga ngo apan baro ha kar teng ga jong try punang pen im jing Jesus Christ amen Ngip pau ka jing sungu ya imis ista emika kharsano ibala yala mengi hak ba puli na ka khtian ka jong blai baru hak jing duai ublai un kar khu yipi ba ya ka jing shakri ka jong phi ka kam ka jong u hak ni ka por ka ba manta pan ni don apeng jong ya ka kwaya jong ka jing sang samla ka ban ai ka jing duai kar pang bat nga kar pat ya ka kwaya ba kan ai ka jing duai ka jong ka
Gipen pa ke jing kublai ya ka kwa jong jesang samla ka bala ai ka tu ka jinrai ka bakarpang ka jong ka jinrai ka ba yadai ka kum ka theme jong ka ju Sunday mentau snam ka jing long senran te tu ublai un kar khu ye phi kum ka kwaya ya ka jing ai ka jong phi ka khti ka man ka khti ka diang ya ka jing don benta ka jong phi ka jing pangkhre ya ka ni ka week boro shitayo mangla la man pandap kum tu bat ya ka jinrai ka ba phi dei ban ai ki benta baro bat hakini ki por ki banawan uble un kar khu ye phi bai ka jing shakri ka jong phi hakani ka por ka mata pan ngen yo sngo no ka jing pamna na kalyang jong ka balang ban na kalyang jong ka jing sang samla marhadien bala dab ban yo ka jing pamna kar pa ru ki asha spegen sung bhaban pan khre ya ka ban lum no ka jing aingu bat ha ka jo ka por kar pa yu we na ki khot komiti balang mr hpcm ben sung bhaban pan ka tang ki jing aingu don't you do Ahau blei pa chung yu pa bening. Iwan ni kaban aingu me lingba chung kani kapor kabam ta. Ya kabam mela sya sobha yangi ya kabang indon kat lembat kani kajia seng ha kani kapor. Ha kabakum ki kun samla ki yo ya kaban raki ya kayut sandi jong usnem arjahar arposau.
ngai ngo ya me au bleu kupa namar mela don kat lembat ki khun samla lingba jong kani tayo jong ke jinglek pen ke jong ki ya ka ba mela yo ya ka ban saindur ya ka jing im ke jong ki bakin long ke jing shai bat ka shiti shaka pertai banwara ya ka jing kala hapadeng ka imlang ka salang bat kumjoro bantai ya ka jing tai ka baklon ka jinglong jing im jong ki khun samla ki bala sakma bat ki bala jano nakasam ka jong me isnai ban kirku ya ki khun samla bat kirku ro inong kit kam jong ka lem bat yang iru kumjo kenang ya ka bangin long shisha kita kisenran ya ka ba ka tim jong ka jing sang samla ka bakhat yangi hakani ka por ka ba menta hoi au blei ngiwan hakmat jong miru hakani ka por ya bangin duwai hakmat jong me ya ka ba men kerku kini ki jing ai ki barit ki jong ni ya ka bangilano syakakam ke jong me isnai ya ka ban kerku bat tiang ya ki bat ban pelong ya ki bakrau na benta ban pen priang ya ka kubor ka ketien ke jong me hap deng jong ni hakani ka por para ka pertai barok ka wei hoi au blei sikentien ya duwai do hakani ka por na benta usyakri jome ya ka bam melawan lam hakani ka por bakani ka klebat ka bamta ya ka ban sam ka kubor hap deng jongi isnai ya ka ban kerku ilau jong usyakri baki kubor ki ban mi na ka sintur ka jong kan long ka jing thau thamai yang i wei pai wei bat kham tam mi ki kun samla hap deng kani ka partai ka badap tangi babon ki jingkala bat ki jing pensoi ni pan ni dem ru ni khot karpat ru kunjo haka kerteng ka jong jisung duai amen Ipan pau ko jeng sungu ya dokon komiti balang mesta HPCM baladwai penkantang nak bentagi jeng anggo oblei un kerku yepi hagri kapor ka bamantapat ngilapoi sa kuwe ka benta jong ka jeng syakri ka jongi katai ka bangin yo snow ya ka kubor youth sunday ban ngi anggo yo blai ba ngidon hapren jongi ya reverend kirempai te pastor hagabaning kong na kaliang ka jeng sang samlang priang so bhai pi bat ngi dabru da ka jing songo jing song kemen ya ka jing don dekat ka jong pi bat ngi kum ka jing sang samla ha ni ka por ba mata ma yo ban sam ya ka khubor yu sunday bat u blei ngi duai bu blei on nong lem don dekat bat pi pastor ka khubor ka ba phila pen khre ban ai hapni jong ni ka por ka nong ka khubor ka ban la ban ai ka jing pen thamai bor ya gi ba ka la ba ka nong ru ka khubor ka ba la ban ai min siam yang i wei pe wei te tu blei on nong lem dekat bat pi pastor ba ka khubor ka ba pi phila pen khre nak ban ta jong gi kendia tangkom kajing pentep kajing penitu ya pastor ide naga nong telu mathan presbytery bat menta ide page de kmi hapok ka office jong ka ribhoi sinon bat ide ban page ha ka kam ha ka liang jong ki accounts te pastor iwan lang bat ki bahiyang jong e ka ni ka por na ka liang jing sang samna pliang song bahai phi kajing dong ka jong phi ka long ka jing sngai yang e kum ka jing sang samna te hakani ka por ha shwai ka bangin yo sngo ya ka khubor na pastor nginya snok ti lang ban rai ka jin rai ka balai spa sau puar hading ka tanga sakar pa pastor man sa shem ya ka benta ka jong e jin rai ka balai spa sau puar ha u mau siang bantai men siam jonga wat e kanong rem kraw ba yai ne ban pen song ya ladi hawa jing yam ngam shap tiang mau siang skhem utrai hawa ki er yong bon jan sho yala men siam swai baro atli gid khat jing rai ka balai spa sau puar yang bantai mensum jo ngawat kanong rem krau bayane
an pensyong yaladir hawa jing yap ngam syadik mau siang skan udrai hawa kiel yo unjan shoya damen simswan don pei hapo tengu plei pakum uplei jongi upasko ban mapei pasko praya jongi Om Jumon Unpat Ngausi Ukam Unpan Isne Laka No Kat No Iren Kane Jing In Ulay Ngini duai. Kokpa jungi bahab nang iwan ye kaban ai ngu eme. Na ba melong ubleu jungi ba listen e ye kaban pen em yangi. Bat ban khot ringi bangin long ki khun ki chong me. Nyai ngu eme ablei. Namar ka jing iet ka ba kraw ka jing iet ka ba pla. Ka jing iet ka ba mayai pen pau ling ba ka jing daringkat. Ka jing yalam ba ka jing kerku ki ba bha ba ka jing penla ka jong me. Wat apdeng jong ka jing tlot ba ka jing bomla. Ha ka jing im ka ba man ka sngi ka jongi. Nyai ngu eme ablei namar ka jing yalam ka ba kerpang ka jong me. Ya ka jing seng samla ka balang mauro. Ha ka jing ya lenti ba ka jing syakrui ka jongki. Bat kham tam ha ka ni ka jing rakhi ka jongki. Ya ka ni ka tayo ka ba kerpang baro shitayo. Nyai nguri me ablei na ka benta ka ni ka por ka ba kodor ka por ka ba kentang ka por ka ba me alam langi kumni ablei bangila ban rung sa chisin pan ha ka ni ka jaka ka ba khut ka ba kentang ka ying ka chome bangin syakri bangin mani bangin penbrom ya ka kerteng ka chome ablei ngira rung sa ka ni ka weipat ka benta jong ka ni ka jing syakri ka jongi ka benta ka bangin syakskor ka bangin sngap ya ka ktien ka jong me usyakri jong me ta ablei upla ba umdan ni e nalade henrei ngi ap kmilinti ban ngi duai ka bakum ka ni por ya ka ba man penon kam milau jong usyakri ubaret u jong me ya ka ba man kran ling ba jong u baki e ke baro ki ban mi no nak sentur ka batenget ka batlat ka jong u kan long ka jing man toy kan long ka bor kan long ka jing ker khu na ka benta jongi iwei pa iwei baro bagi kai baro ka bangin yos ngawi ka por ka namlong ka jong brio henry kan long ka ktien ka jong me au blai to krena try ngi shot score na ba melong blai hi ha ka kerteng jong try bar unong penim jungi Jesus Christ pan kine amen ka jingu ka jing yaro ka burom bar ka jing penem burom ngi ai so blai Ublei sene ya ka banyalam ya ka jing im ka jonga ber ka jing im ka jongi ublei sene ban pela yangi bangin long kum ni kum bangin long wat apdeng jong ka jing tlot ki jing tuna ber ki jing bomla ki jongi kum ki brio ai ngu ublei alam kerpang ru
ya phi ka jing seng samla kum mangalabu haki kentin ha ka jing duai ublei ubalaya lam ya phi kum ka jing seng samla hakini kisnam baro ka jing ya lenti ba ka jing shakri ka jong phi bat katnu khamtam ublei ubala don ringkat ubalaya lam bat ubala kerkhui phi ha kani ka jing rakhi ka jong phi ya kani ka tayu ka bakar pang ka yudwik bat kumjur ha kani ka singi utrai ka bakar pang jong phi ki samla ka balong ka yud sande ai nguri ublei ubalaya lam ru ya ka jing im bat ka jing shakri ka baret ka jonga ubalai snai ya ka ban penun kam yang ana ka po shakapor wat ka jing tlot bat ka jing bomla ka jonga ublei uba pla yang nga bangan don bat phi kum ka jing seng samla ha ka ni ka por ba ka ni ka sngi ka bakarpang kumba ka jing seng samla ka la shanya bangan yang ru ha ka ni ka jaka ka bakhut ka bakantang bangan shim ya ka ni ka por bangan ni samru na ka ktin ka baim ka jong ublei I Mr. Chairman, I balong ru chairman jong ka jing seng samla jong ka balang. Mauro kinong kit kam baro jong ka jing seng samla. I pastor in charge wala de imdon ringkat ban ngi ha ka di ka por ya phi kinong sharai ki bi ki jungi. Ki ba ka jing don ringkat ka jong phi ha ka di ka por ka long ka jing krishan. Ka long ka jing aimen sim ya ka jing seng samla ba de ngi kum ka jing seng ha ka di ka por. Ya kit khat committee balang ya phi ki rangba ki long kmi. Ngai I bakidon ki barit katu kan ni hakani ka por bat karpang na kamta jong phi ki paralok samla ki balong kit khot jong ka jinge seng samla na kalyang jonga ba na kalyang ki bay wan lang bat nga ilok bat ihman kan si ki be senran yanga hakani ka por ni ai ka jing khublei ka bakarpang ye phi baro ka jing khublei yut week bat yu sunday ha ka kerteng jong utrai bat unong penim jongi uji sukres ngamla ru khlam da pen pau ya ka jing songu bat khlam da ong khublei shibun ya phi ka jing seng samla ka balas ngau dei ya ka ban penyo ban ta ya nga ka bakum ka ni ka sngi ka bakarpang asngau ban pen pau ka jing songu I pastor in charge jong phi ba deileng ba jong I ayo ya ka ban ya don ringkat bat phi kum ka jing seng samla bat ban ya shimman taru ha ka bakum ka ni ka sngi ka bakarpang ka sngi utrai ka bakarpang jong ki samla ka yu sande ka jing duai ka jonga ka long ba ublei unang kerkhu ya phi ka jing seng samla ba phinang la ban roi ban san ba phinang la ban ya chaprang ha kilyang baro bat kumba ka thim jong ka ni ka snam ka mangi don menta kong ba phinang la banang yai sakhi ya ka jing long sanran ka jong phi sha ka ni ka prathai Mr. Chairman ngamdon kanu ka jing artatin ban ong ba ublei ula kerkhu e phi ka jing seng samla ko mangal ong kerpang ha ka ni ka jing rakhi ka jung phi ya ka ni ka tayo ka ba kerpang ngai bagidon shibun ki program ban nganget ba baro ki yadbet ki arenti philala ban pendap ki program ki ba pher ba ka balalong ru ka jing mentoi bat ka jing kerkhu ya ka jing seng samla ba dia ka balang hi baro ko we Om tangi kinong isi mentan ringa nget bat nginget bakal along ke jingker khu ya ke jingge seng samla bat ke balang hi baro kowe ngidon ha ke kapor ka bangi syashkor ka ktien ke jong ublei dongin duai jar haladi ka bakum ke kapor ba ublei sa chisin pat unle isnei yengi ba ublei sa chisin pat un kerkhu yengi ba un yalam yengi unya lamye kani kapor unya lamye ke jingmut ke jing perkhat ke jungi bat unya rap ingi bangila ya ka ban slok bat usipor leng ba ka jing skor ke jungi ya ka ka ba ublei udon ban keren ya ka ka ba ublei udon ban pen mau habangi don ha ka bakum kani ke sngi ka bakarpang ka jing shakri ka bakarpang ublei kerkhu ublei unya rap ingi leng ba ka jing skor ke jungi ka khtien ke jungu bat leng ba jo kani kapor kabenta bat ka khubor ka bangadon ha ka bakum ka ni ka sngi ka bakar pang bat ka ni ka team ka bak assembly ka labu ka team ka baong ka jinglong senran ka khubor ka bangadon ka long ha ka dur jong ka jingkeli ka ktien ka jong ublei ka bangakwa bene samling ka por ka long ha ka dur jong ka jingkeli bat ka ta ka jingkeli ka ong Yano pibu
hakmat e ha ka jing im ka jong phi yano lane ka e ka ta ka ba phibu hakmat e ha ka jing im ka jong phi yano phi khen kor e yano phi nyau kor e ha ka jing im ka jong phi yano phi it e ha ka jing im ka jong phi kadi ka jing seng ka ba kerpang jong ki samla Hanesha ay nga bangan ong bagani ka jing kli kam dei tang na ka benta ki samla kadai na ka benta jong phi ki kimi ki pa kadai na ka benta jong ki samla bat kadai na ka benta jong ki nong yalam ki no sharai bangin kli ya kani ka jing kli yano ngibu hakmat e ha ka jing im ka jong bangin kli yal diam de bangin kli yano ngabu hakmat e ha ka jing im ka jong kadai ka jing kli ka badawa ya ka jubab nangi ki senran ki jong Jesus Christ nangi ki khun ki jong blai kamdei ka jingkli ka bangi sula ba chu ngap bangin chupas handre ka dik jingkli ka badawa ya ka jubab nanga ba nangi ki balong ki senran ki jong Jesus Christ ki khun ki jong blai naba ka jubab ka bangin ai kat pen I ya ka durbat kan ya thu ya ka dor jong ka jinglong Kristan ka jong ngap ka jongi naba ka jubab ka bangin ai ka ni ka jingkli kan ya thu ki Kristan bat ki senran ki ba kumno ngilong naba ka jubab ka bangin ai kan ni ka jingkli kan ya thu yangi ha ka lenti ka ba kumno ngiyat bat shano ka ta ka lenti kan ya lam yangi ladangin prisang ban sngap ya ki jubab ki jungi ngedon kat ne ha ka ni ka por ki no sharai ki kimi ki pa ki samla nyo shibun teli ki jubab ladangan khot hang ni iwe hadi ni iwe pat nong yano phi bu khamat he ka jing im ka jong phi yano phi e ka jing im ka jong phi yano phi nyau ko re ka jing im ka jong phi ni yo shi bon tli ki jubab henry da ka bashim kalum ma ka ni ka por le se na preng jong phi ki kimi ki pa ki ba bon na preng jong phi phin ong ba dei ka yin ka sam ka jong phi ka ba phi bu khamat e ka jing im ka jong phi de ka family ka ba wan khamat e ka priority ka jong phi man ngi I ka ni ka jing shisha ka no ki kimi ki pa ka jong ki trai si tom ki ai tilut ialah de ki lan ialah de tang na kam ta ban penbet ban penbiang ki khun ki jongke lesina pedeng jungi ki samla ngin ong badai ka karya ka jungi ka bangi bu khamat e ka jingim ka jungi dei ka jing puli ka bangi puli dei ka kam ka bangi trei ka bangi bu khamat e ka jingim ka jungi na kamenta ki balabet ki balabyang lese ki nong em ngimbu e kita ki e khamat na ka jing im ki jungi bu ya ka kardan ka burom khamat e ka jing im ki jungi lese dona preng jungi ki samla ki banong em de yo ba it de ya ka ba it ka bangi bu khamat e ka jing im ki jungi man map yang ada ka burom ngi ju yo sneu ngi ju lap ngi ju syam ngi ju yo I baki don ki perlok samla ki jungi ki bakloi ban ele persya ya ki jong ki kimi ki pa ki bakloi ban I ki yin ka sam ban I ki jinget ka chuki na ka ban tau ba I na ka ban ta ka ba I bat ken don ru le se ki ban jubab leng ba ki kam bat ka jinglong ka jing im ka jong ki ba ka de ka spa bagi de jing sngo bha ju ka ni ka perthei ka baki bu hakmat e ha ka jing im ka jongki ladangin sngap ye kini ki jubab ki jongi iwe hadini wei pat lese kendon nap neng jong kini ki jubab ki bangi ngin yo sngo ki bangi ngin ong ki bangi ngin sngo ba kimlong ki ba bakala ki don ki bangin ong ba kata tela bakala phi bat kindon ru ki katugan ne ki bangin sngo kumbangin ong ba kim dei ki babakala henry sha yang ngabangan keli biang ya kadi kejeng keli bat tungin keli sa cisin pat ya lade ka bakum ka di kapor bat tungin persang banda puson bat pelejing mut ban jubab ya kadi kejeng keli habangi keli ya lade yano ngabu hakmat e ha ka jing im ka jonga ka gospel ka bakat ku Markus kelenong ka sipau ka khot ka bakhanyo ka khot ka ba khanyo hadu ka ba ar pu ar kaya thu ingi sepang wei samlau belalej sau Jisu rengkat bat kawei ke jingkeli ke bakerpang bakata ke jingkeli gi kalong ke bung samlau ong konong hikai babha ka ei ngan le bangan yo ya ka jing im ka babom jukut
ngai matsan ong kum tang ilakan mau ya ka e ka belajar ka baktin ka jong blai ka thu ingi ka ktin ka jong blai kam ya thu sibun cha phang jong uniu samla ngim la ban tip sibun cha phang uniu samla bat kat kum ka gospel u Matthias bat Marcos ki chupen kam tang da ka ktin uwei ka bathau ya uniu samla balalet sau jisu ringkat bat ka di ka jingkeli bat kat kum ka gospel u Lukas la ya thu ingi ba uniu samla u de kunja nong sinchar ngim la ban tip sibun sipang ni som lau di wei wan e ulong kumno henrika e kabangila ban sung thu ba umniu samla umde uriu madan umde uri pa ba de uriu badon hak kerdan uriu badon hak buram bat uderu usamla ubadon sibun kaspa ude usamla ubariu spa ba habagi persyang ban pet yau niu samla ngin ib kita lightly ke balong kerpang ngau niu samla lingkot ka beningkong ka e ka bang yu hong ni samla ka long ba uniu samla udon ya ka jing trang ba unyo ya ka jing im ka ba bom chukut udon ya ka jing trang ba unyo ya ka jing im ka ba bom chukut ulong ubadon ya ka spa ka phau udon ya ka burom udon ha ka kerdan henry udang duna ya ka e bat kata ka long ba udang don ya ka jing trang ban yo ya ka jing im ka ba bom chukut bat ngiu I ya kan ka jing trang ka jung u ha ka jing let ka jung u shau jisu kerpang ban yo ya ka dawat kerpang ong kon kai ka bangan le bangan yo ya kan ka banga trang ka jing im ka bom chukut bat ngiu I ru ya kan ka jing trang ka jung u haba ula lit pai no da ka ba sngusi namat bo umla ban yo ya ka kat khot ka ba ar pu ar ka ong te ula bu kho namar kata ka ktin bat ula lit pai no sngusi habau jisu ong kile de no ya kaspa ya ki jingdon ki jingem ke jome sam ya kaspa ka phau jome ski baduk udiu samlat ula lit pai da ka bas sngusi ka ba pen ikan no utrang sisa ban yo ya kata ka ka ba shem la yo ka jingem ka ba bom jukon ka ba ar ka bi ni samla ka long ka jing sngu thu bakla ka jung u ka jing sung thu bakla jong nu samla ba ula ban yo ya ka jing im ka bom jukut tang da ka ba upendap ya ki hukum tang ka ba ule ya ki kam ka jing sung thu bakla ka jong samla uniu samla la long ubri ubayat kat kum ki hukum ha ba jisu ong le e ki kum pendap ki kum ong la de pendap nadu dang kena ngalari ngasumar ki hukum bat ha ba ula let shau jisu uniu samla ula let da ka confidence ula le dak jing skaus kam da mar bangalala ban pendap ki hukum baro ngan yo ya ka bangan pan no jisu ka bangila ru ya ka ban ya pensrim bat ka jing suthu bakala ka jonga ka jungi kum ki khun ki jong blai ki ba im ha ka ni ka juk ha ka ni ka pating benriu ka jing suthu bakala ka jungi ka jing su hun ka jungi tang ha ka jing la ka jungi tang ha ki ki ba pau shabar tang namar bangila let jing seng tang namar bangila la ban a ka kam ka jong blai tang namar bangila ka balang ka imlang ka salang ka la yu I bat ka tip nging la so hun hang ta khlem da don pat ya kata ka jing ya long ka wei khlem da don pat ya kata ka jing ya jan bat u blai u jongi kabalai ka bengi hau ni samla ka long ka jingbam la ka jung u ban bu ya u blai ha khamat ka jingem ka jung u bat u niu samla udang kham I yak spa bat kloi bandu no ya ka ka bau trang ka balong ka jingem ka ba bom jukon yak tin ka jung u blai ka onak tu ka benta ka bangala pen pule u jisu te ha bau lakmi ula sngu I je u bat ula ong ha u ka wei medang duna ya me to khilet no di no ya kat ki ba medon aru ha ki baduk to men yo ka jingen show hab neng te ale ra ya ka ding phna bat but ru ya nga te ula bu kho namar kata ka tien bat ula len no snusi nama ula don shibon kispa ka jingbom la jong unu samla ban bu yo ble ya khmat bat udang kham udang kham jit ban ya kaspa ka jong u bat ukloi ban du no ya ka ka ba thrang ka balong ka jingem ka ba bom jukun ki parlok samla ki bi ki jonga bat ki para bangai baro habangi pet yau niu samla ubaka tien ka jong ublei ka ya thu ingi lese ki ba bon na pek jongi ngi niu I la de kum bangi long
ngeniu iya kadur ka jungi ngeniu iya la de ngeniu iya ka jing shisha jong ka jing im ka jungi bat ka jing sakri ka jungi bat ka jing yadai ka jungi bat ublei ka jungi ngin persyang ban pet yau niu samla bat bangi pet ki babun le sing ngeniu iya la de kum bangi long ngeniu iya ka jing bomla ka jungi ban bu yau ublei hakmat ha ka jing im ka jungi ka jing bomla ka jungi ban i ban kongu ban syepting ban sakri tang yau kumbau blei ulah hukum bat ulah dawa nangi ki balong ki khun ki jong ki balong ki senran ki jong Jesus Christ kaktin ki jong blei Deuteronomy ka lanong ban riu ka khat ka basan Matthias lanong ka ba arfu ar ka khat ka balai punyo ka ong men i yau trai ubau blei jong me dar ka donu jong me baro bada ka men sim jong me baro bada ka jing mut jong me baro Exodus nang baar pau ged khot ke balai ke ong men om yo ki wei ki blei na lor jonga kadi ke jubab ya ke jingkeli kamun ayu ban bu yo blei hakmat hak jing em ke jongi ban i ban ko ngu ban syepting ban sakri tang yo ka hukum ka bau blei ula ai ki briu ke jongu ka hukum ka bangi de ban le kum ki khun ki jong ka hukum ka baningkong bat ka bakhrau ka hukum ka badon haka ya ka jingkular bat ka hukum ka badon haka ya ka nong na ka benta kita ki bomla ban le ya ka ta ka hukum ka bau blei la ayangi gospel ka bakat ku Matthias ka nong ka ban riu ka khot ka balai pulai ka ong wat chwa ya blei wat chwai ka hima ka jong blei bat ya baro on sa ai lang tam ma phi kadi ka jing khot yangi ki khun ki jong blei bangin bu ya u blei hakmat ka jing em ka jongi bat dei u blei u ban pendap ya ki jing don kam ki jongi baro dei u blei u ban kersan yangi dei u blei u ban penla yangi hap deng jong ka jing bomla ka jongi tak tin ka jong blei ka ong ru tang kita ki bayane adu ka bakut ki ban yo la jem các tin cái jong blei ka ong ru to long pha ka be ne du ka jing yap ban ngan aya pha ya ka pan sngiat ka jing em ka bom chukot kata ka di ka jing kular na ka benta kita ki ba pendap ya ka ni ka hukum ka ba blei hukum yangi bat ka nong la ni ka punishment ya kita ki bomla kalong ka jing ni na ka jing bomla ban bu yo blei hakmat ka jing im ka jungi kalong ka kenrum ka kenram kalong ka jing kulmar ka jing jot bat ka jing yap laringin pen na ka proverb ka nong ka baat khundai ka khot ka bakat prasha nga ban pen puli na ka English translation namar ka shai ba markani ka benta ka ong a nation without God's guidance is a nation without order kahima kari ka jaj ben riu ka balang ka ying ka sam ka bomdon ya ka jing alam ka jong ublei ka bombu ya ublei hakmat kalong ka ying ka sam kalong ka jaj ben riu kalong ka imlang ka salang kalong ka balang ka bakenrum ka bakenram ka baklumar barkani ka present context ka jungi kalong ka sakhi ya kita ki baro ka sakhi ya kini ki kenrum ki kenram namar ka jing bombu shu ka jungi ya ublei hakmat ka jing bombu shu ka jungi ublei hakmat ki don shibun ki ba pelong yangi ki khun ki jong ublei bangin kelat no ya ublei bat bangin bu ya usharut bangin nombu ya hakmat ka jing im ka jungi namar ka jing bu ka jungi ya ublei hakmat ka jing im ka jungi ka dawai ngi bangin mi no na ka jeli ka jing suk lada ka de yanga bat yangi bangin bu ya ublei hakmat ka jing im ka jungi tongin tip bangi haban mi no na ka comfort zone ka jungi ngi haban mi no na ka jeli ka jing suk uji suang lada pikwa ban long ki senran ki junga ba ya ka ding phna bat but na din junga mi no na ka jing suk ka ba pipidon lada ka de yanga bat ngi bangin bu ya ublei hakmat ka jing im ka jungi tongin tip ba ka dawa yanga bat ngi bangin lenno ya la de bat ya kita baro ki bangi ngi mdei ta bangin len ya la de hendring haban len ya kita ki bangi it Lukas ka lanong ka pakhat saw kad khat ka bar phun riu ko ong lada unu wan hanga
bat ubom isi ialah ukpa, bat ialah ka kemi, bat ialah ka tengah, bat ialah ki kun, bat ialah ki hemmen hen bauru, shinrang bat kentai, hooj ialah ka jong ka jing imru, umla ban long usenran ujonga. Lada ka de yangi bangin long ki senran ki ba shisha ki jong Chris. Lada ka de yanga bangin bangin bu yu blei khamane ka jing ujongi. Ngi hab ban len ialah de badi kita baro ki bangi ngi. Lada kadai yang i bangin bu yo bleh khaman ka jing im kujungi ngin tep bakadawa yang i bang ya ban i no ya ka jing suk bat ki jing snow bha jong ka ni ka perthai baro ka sithi ka bening kong yo ones klanong ka bakhat ar ka khot ka bakhat san bat ka ba khan riu ka ong phi wat i ya ka perthai lemne ya kita ki eru ki bha kata ka perthai lada uno no ru i ya ka perthai kata ka jing i yu khpa kam don shu hau nababaro kabaha kata ka perthai ka jing kwa brai ju kado bar ka jing kwa brai ju ki khmat bar ka jing sarong thala saphang ka jing im kam long no khpa henrei na kata ka perthai ka long kini ki pelong yang a badingi bangin nomla ban bu yo blei khman ka jing im ka jungi namar larangi le kumta ka dawai ngi bangi ha bandu no sibun ke ka dawai ngi bangi ha ban kit ya ka ding phna ka bakhia kalong ru ka basuk bangin kelet yo blei bat bangin bu ya usharud ha ka jing im bat ha ka jing shakri ka jungi ha ka bas ngau thu bat ha ka bom ngau thu baling ong ha ka bom ngau thu namar ki don ka tu ka ni ki benta kum mangala kram ne khmat ki bangis ngau kum ba ki dei henre ki bakalapat kajing bu ya ka ying ka sam ki khon ki ti kajing bu ki mi ki pa khamat e kajing em kujungi kam dei ka bakala henry namar bangi klat bat ban bu yo ble khamat e ngi bakala kajing bu kajungi ka kam ka jam ka bangi trei kajing bu kajungi ya ki bangi sngo ba ki dei ki babha da ka bangi klat ban bu yo ble khamat e ngi bakala kajing bun kam kajungi bantrei ka kam kajung blai kajing bun ki committee kajing bun ki ha kajing shakri kajungi yo blai kat hadu bangim dan por chu bat blai ka taru kolong ka babakla ngia be charum saneng ni trei ya ka kam hadu bangim dan por chu bandem jar ban yes lok bat blai ujungi ngi bakla ngim bu ya ublei hakmat e hakajung em kujungi nasudra bat pen kan mau shpanga ni ka kan thai ka si ka baning kong ban long kristan kan nabon ka babaro ngia tip ka nabon ka kan thai ka si ka baning kong ban long kristan kala long ka nuksa ka ba bha ka ba sngu tanat ka ba pen kan mau yengi ba ka bu ya u jisu christ hakmat e hakajung em kujungka wala kadai ban sha bom ban sha sho wala kadai ya ka ban sha be na ying na sam wala kadai ban du no ki hok ki jong ka baro kana bon kala ji ban bu yo jisu ka khamat e ha ka jing im ka jong ka kala yai ne adu ka bakon ka ting ka jong blai ka ya thu ingi shapang ki babun ki shakri ki jong blai ki bala bu ya u blai ha khamat e ha ka jing im ka jong ki wat hapdeng ki jing pen shoi bat ki jing tanju u Daniel wala duai lai sin na ka chisni kumba wala ju duai wat hadin bala penmi ya ka hukum bombet banduai haki wei pat ki blai u Daniel ula duai laisin wat la ka de ya u bu de ben shabret ha ka krem ju gising ki bathangan ki barunar u Joseph ula jit banbu ya u blai hakmat e ka jing im ku ju da ka ba recruit ya ka jing long samla ka ju ya ka jing long riu blai ka ju wat la ka de ya u bon shabret ka ying bende Ushadrak umeshak bad beneko kilajit ban bu yo blay khamat e da ka bakim tre bandam ya kata ka dur blay ka ba usim de bukan nazarula penyeng wala ka day ki bakin chabrat ha ka lawarding ka bashar khai kini kilayai ne kini ki sakri ki jong blay kilajit ban bu yo blay khamat e ka jing im ka chuki wat hapdeng ki jing pensoi wat hapdeng ki jing tenju ki ba ki kilai kendo ini apa yang kenjat satu samla rispa ngila ban keli la de ka ka ba pelong yo ni samla rispa bu undu no ya ka jing im ka ba bom jukut
Ka ka ba pelong yo tu samlar spa bangi kran ne bu undu no ya kata ka bau trang ka jingim ka jungu. Ka daw ka long namar ba ubu ya kaspa hakamat ka jingim ka jungu. Uni usamla ula syakri yo blai ula sumari ki hukum baro Henry umpala par ban ai ka jaka ka ba hakamat ya ublai ka jingim ka jungu. Kaspa kala longga kenro na ka bentau ni samla ba unum la ban yo ya kata ka bau trang ka jingim ka ba bom cukut. Ki perlok samla bat para bengai tungin keli la de. Ka ka ba longga kenro na ka benta jonga ba jongi pat. Ka ba pelong yang i bangin nam la ban yo ya ka jingya long ka we ka jingya jan ba ublai bangin nam la ban yo ya ka jingim ka ba bom cukut. Tongin yet la de ngin kli la de yo don ka ha ka jing im ka jungi ha ka jing nget ka jungi ha ka jing syakri ka jungi ka bakal long ban ka kenro ka ban khang bangin nom la ban yo ya kata ka ka bangi trang ka jing im ka bom jukut mdon monu bayu imdon monu tip tang banga simat ubetip ngan kli la de ngin kli la de yo don ka ka ba long ka kenro ka ba khang ya nga bangin nom la ban yo ya ka jing ya long ka wei ba ublei bang nam la ban yo ya ka jing im ka bom cukut batungin keliru la kata ka ka bang ibu ha khamat ha ka jing im ka jungi la kata ka ka bang nyau kor ka bang ken kor ha ka jing im ka jungi ka long ni em ka ba kham kor bang kloi bandu no ya ka pan sngiat ka jing im ka balong ka thong ka jonga ka jungi ka balong ka thong ka jong wei pa wei bangai baro Jim Elliot missionary jong ka ri Amerika padeng jong ka spasnam ka bar pho uni ulayap ku mata Ecuador padeng ka jaj ban riu Haurani haba ki bahaying hasam ki jong haba ki lok ki jor ki jong ki la tip bau Jim Elliot don ka jingtmu ban let long missionary padeng ka ni ka jaj ban riu baro ki la khang yu ông Jim Elliot wat let ki bahaya ngasam ki ông la dam kwa ban long missionary long dam kwa ban let ki we ki jai ban riu let tang bahasa ka ni ka jaj ban riu wat nom let namar bala tip ba ka ni ka jaj ban riu Horani ka long ka jaj ban riu ka ba runar ka bom la ban pediang ki nong we bat ka bom pediang ki bawan nabar bat ki bom salia ban penyap ia ki barung syaki da ka jing sungosen ki da ka jing Jim Elliot ularai ban lej long missionary ha padeng ka bakum kata ka jaj ban riu ki kimi ki pa ki lakhang ki bahaying ki lakhang ki parlok ki jung ki lakhang ba ki laong la me kwa ban missionary lej away tambahang ni wat lej don na preng juki ki laong la bit ni Jim Elliot ha ba ula tib ba ka jaka ka long kumta ki briu ki long kumta udang kwa ban dai ula bit ni Jim Elliot Jim Elliot keren bat jubab ki jar la ka jong ka jingmut ka jing perkhat upen skam bat upen klan ya ka jing themu ka jong bat ha ki we ni ki journal ki ba ula tho Jim Elliot ka jubab ya ki ni ki jing keren ju ki bahaying asam ki lok ki jor baro u tho kum ni wong he is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose wong tau ba kloi bandu no ya ka ba umla ban ban de ubit Henry de ubastat utau ba kloi bandu no ya ka ba umla ban bat khnang ba yo pat ya ka ba umla bandu ka balong ka jingim ka ba bom jukut de ubriu ba bi de ubriu start he is no fool wong hang ni iya ka jing khen kor ka jong Jim Elliot yau Jisu bat ka kular ka jong ka balong ka jing im ka bom jukut ya ki senran ki ba shisha ka jong ya kita ki banget ki jong hang ni iya ka jing la kloi ka jong Jim Elliot ban IT la ka jong ka jing im ka ba kan jado ka jong khnang bo la ban yo ya ka jing im ka ba bom jukut Matthias ka nong ka ba khan riu ka khot ka ba arpusan bat ka ba arpun riu ka ong naba unuru ubamon bat pen im yala ka mensim undu no yaka bat unuru ubadu no yala ka mensim na ka benta junga unsyam yaka
na ba ubri un mentoy ayu la un yo ya ka perthai baro bat un du no ya la ka mensim la ne ubri un ya pidai ya la ka mensim Jim Elliot tu ong he is no fool ladangi kloi bandu no ya ki ki jong ni ka do ki jong ni perthai na ka banta ban yo ka jingim ka bom jukut to tip bangim dei ki babit andai gini ki briu ki bastan bangin ka jingim kristan kam ta ma bangi ma ki bakum kini kisngi kam long ka basuk kalong ka ba hadu kata bat kam long ka basuk bangin la ban bu ya oblei hakmat ka jingim ka jungi hakipor baro haman la kasngi ka jingim ka jungi kam dei ka basuk hakipor ki basuk kipor ki bakman kipor jong ka jing sat jing klan kipor jong ka jing dap ka jing biang to tip ba ki jing pensoi kin wan kan pelong yang bangin snobit ngin so biang bangin nampai so belai bangin namwat ka jing arab ka jong belai namar bangi bit ngi biang hakipor ki ba hakipor jong ka jing yale hakipor jong ka jing pang ka jing stom ka jing duk ka jing kerdu ki jing ya pat ki jing ya pra ki jing pensoi ki jing tenju kin wan kin pen artatien yang kin pelong yang bangin wat ki jing arab na ski wei pat kamlong ka basuk bat bun sin ka dawa yang kum ki khun ki jong ublei pangi hapan compromise bangi hab bania adjust bat ki jong kani ka jing im bat kani ka perthai habangi im ha kani ka perthai kadawa nanga banangi bangini menjur bat ki jong kani ka perthai wat ladangi sungu thu bakalong ka babakla waladangi sungu thu bakalong percaya ka man ka jong ublei habangi sungu thu bangi ya kendu ki jing habangi sungu thu bangin yo pdiang ye ki jing mentoy na ka benta kani ka met bun sien kum ki khun ki jong ublei ngi compromise ngi adjust bat ki jong kani ka jing im bat kani ka perthai hanrei ki para bangit ki bi tongin kan ma ba ka jing persang ka jungi ban ya compromise ya ublei bat ki jong kani ka perthai ngin kan ma ba ublei ong da ki tin ki basai pen om yo ki wei pat ki blai pen om yo ki wei pat ki blai na lor jonga bat ka tin ka jong blai ka oru bangin lamla ban sakri ar kan rat dalele ngin lamla ladangin pen subha ladangin kongu ladangin sakri ladangin mane yo wei ngi la yele persya bat ngi la pen sosi yo wei pat namal kata ka compromise ka adjustment kam don jaka haka jing im ka jungi kisenran ki jong Jesus ki khun ki jong ublei ula ai hanga berhangi ki khun ki jong u ya kamon ka balai lut wai hanga badingi ya kamon ka balai lut yanu ngin jit bangin jit yanu ngin bu hakmat haka jing im ki jong u jisu hakani ka thim ka bangi ngi don dasnam semolong babaro pidei ban bud yanga wong lada uno rumon kapapin iba jisu ai kamon ka balai lut kumba ublei ula ai kamon ka balai lut banjit yo briu baningkong haba ula bu yo ha ka per ka jingsuk ka per edan ublei ula ai ya ka hukum ba ula aru ha u ya kamon ka balai lut ba unjit la unbu ya ublei bat ka hukum ka jung hakman ni ya ka jingkwa jung ublei ulong na ka per baro mela ban bam re nau niu ding mem dei ban bam hande ublei ula ai ha u ya kamon ka balai lut bu unjit la unbu ya ublei bat ka hukum ka jung hakman ne ya ka jingkwa ka jung hukum riu hakman u Joshua open kan mau bar uong to jit phi ha ka ni ka sngi hapdeng jong ki jing pensoi hapdeng jong ki jing tenju hapdeng jong ki jing kum ki senran ki jong jisu bang yem kini kisngi Joshua open kan mau wong Henry manga bat ka ying jonga ngin sakri utrai kum kirim pe ying kristan tu ngin kan mau ba hapdeng jong ki jing ki jing tenju ki bangi kendu hakani ka jing em ngin kan mau kum bo Joshua wong Henry manga bat ka ying jonga ngin sakri utrai la kalong kumno hapdeng ki jing ki ba kumno dai ya ublei ubangan bu haka jing em hakmane haka jing em ka jonga
ban pen kot ia ke ka khubor ha kani ka por ngakwa ban pen kan mau ya wei na ki sakri uba kordor jong blai u Horatio Spafford wei na kinong ya san ki ba pawnam do ka Chicago uba long u parlok uba ya jan bhabat unong ya lap uba kraw Dr. Dwight L. Moody hagasnam khat pras pa nyu phuwei la ya thu ingi bakalaja ka jing pluding ha kanong ba kading ka bashar khaya ka latip kum kata the Great Chicago Fire bakani kading la ya thu ingi bakala bamdu ya jan baro kat ki bau Spafford udan kata ka jing kamding ha kanong ba kala pelong bau Spafford undu no ya baro ki jing don ki jing am ki jung u hagadi ka ju kasnam u khun chen rang batang marwe u jung u ulayo e ka jing pang bat ula khlat no hadin arsnam kata kasnam kat pras pa nyu pulai ka kurim jung u lam bat sangut ki khun kan thei ki jung u kilami da ka jahat na New York bat le cha France bat kat ba kidang yat hakalanti hapdeng duriau ka jahat ka baki kilai song kalai teng khu bat ka wei bat ka jahat balai thu ingi batang hapo lai 4 minute tang hapo siteng genta baro ki badon ha kata ka jahat kilangam ka jahat bat ka baro ki badon ka kilangam bat kilaya yap jelob haba kani ka kurim gu jong Spafford kalayo ka khubor no kapten jong kata ka jahat bumla shuban le mla shuban arab kani ka jahat kan sangam no kani ka kurim gu jong Spafford baki sangut ki khun kan thei kilai dam kho siu banduai Henry kat baki dang ye duai kaduriau kala kit no eki bat haba kani ka kurim gu jong Spafford kala kendet benriu kala syam bade stang maka ka balalaj em baro ki khun kan thei ki jong ka baro sangut kilangam jelob ba kilayap ha kata kaduriau Spafford na la ying haba tip ya kata ka jingja ba kadon ka jingja ka bakum kata ula leng a ula pisa ula ab ya ka khubor na ka ying ka jung ukum no ki along bade hadin shi post ngi ka khubor na ka kurim ka jung u kalawan mat ka khubor na ka kurim ka jung u ka ong saved alone laj im satang marwe baro ki khun kan thei jungi kilangam jelob bat kilayap hakata kamit Spafford ula dem ula duai bar ula kran ni kini kitien how perlok ba u e baru ong I am glad to be able to trust my Lord even when it costs me everything hadin ka jing duai ka jong u Spafford ong kini kitien banga kemen bangala ban IT bangala ban shania how ne u blay u banga shakri wala ka de nga bangan du no ki baro ha ka jing em ka jonga Spafford ulami nala ka jong ka ying ka jung u ban le saka jaka ka ba ka kurim jung u ka don bat ka ba ka jahat kadang ya nya kata kuduriau bat haba ka poi ha kata ka jaka ha ka ba ki khun kan thei jung kilangam jelob Spafford ula tho ya ka tu jurwai ka bangi ju snow tanat ban ruai ka number jurwai ka ba lai spa kan dai phulai Spafford wong jingsuk kum ka wa ngalamat ha men sim hajing e ngayeng ngam kuslai jing hun ka men sim da jing kemen ngayai ruai ngala hun ka men sim bat utrai la soitan umino jen jaru kiban ngam ting ngayai ne bat utrai jisu nong penem jing telat jonga usan ngala hun ka men sim bat utrai ngala hun ka men sim ngala hun ka men sim ngala hun ka men sim bat utrai hakat kita ki jing tenju ki baulai kendu hakat kita ki jing syam ki baulai syam Spafford ulai yang skam bar ula jit ban bu ya ublai hakmat ha ka jing em ka jung u Spafford ngala hun ka men sim bar utrai la ka de nga bangan du no ki jing don ki jing em ki jung baro hakata ka jing kemding ka jing pluding ha kanong ba ngala hun ka men sim bar utrai la ka de nga bangan du no kun cenrang ubang ai je tang marwei ngala hun ka men sim bar utrai ban mentala kadai ban duno ki kun kan thei ki chunga baro wong ngala hun kamen sim baru try Spafford ulajit ban yengs kam ban bu ya ublei hakmat ka jing im ki jungu wat hapdeng ki jing tenju bat ki jing ele ki ba weekend du ka jing im ki jungu ki parlok samla ki bi junga bat baro ki para bangai ngin mi no na kani ka jing seng bat stang kumba katu kani kan tangin khliam no ngin pen kut no kani ka jing rakhe you week you Sunday ka jungi
ngilit pai sala ki jong ki ying ki sem ki jungi ngilit pai sala ki jong ki kam ki bangi ni trei ngilit pai sala ki jing pule ki bangi ni pule to tip ya kan ye bangi ni kendu ya ki babun ki ai ha ka jing im ka jungi ki ban challenge ngi ki ban tenju yangi ki ban dawa bat ki ban tenju ya ka jing long senran ka basisha ka junga bat ka jungi ki ban dawa yangi bangi de ban compromise kiban pen baklaru ya ka jing im bat ya ka jinget ka jungi kiban pen baklaru ya ka jingya de ya preng jungi bat ublei jungi tan reito ngin mi na kani ka jinge seng omsu kum ki samla omsu kum ki briu ki padang artatin ki badang don hapdeng artali ki jingmut henrei ngin mi kum kita ki samla kristan ki basisha ngin mi kum ki khun ki jong ublei ngin mi kum ki briu ki bala snaus kam bat ki bala penti kana balar ja ka baja long kat balong dei ya ublei bangi de banbu akmat ha ka jing em ka jungi ha ka jing suk ka jing kemen ka bangi ngini kendu ngin bu ya ublei akmat ka jing em ka jungi ha ka jing ba ka jing tenju ki bangi ngin ya kendu to ngin bu ya ublei akmat ha ka jing em ka jungi bat kumba ka thim ka ong kum ki sanran ki basisha to ngin i to ngin ko ngu to ngin septing bat bangin syakri tang ya ublei ngker khu ublei ni ram ublei na ka benta ka burom ka jongo amen Ge aingo ublei na ka benta ka ni ka khubor ka bakodor ka bangila yo no syakri bakodor jongo i pastor kaba penkan mau yang i ba kaba penlong ru ka jeng perkhat yang i balong kum ka dak jeng kali yano ngibu hakmat ha ka jeng em ka jongi ba kaba long ru kum ka jeng khat la ha kanu kanu ka benta ka ba ngi don ha ka jeng em ka jongi ai bangin wat ya ka khmat ka jong jisu ha ka baneng kong khuble shibun pastor na ka benta ka ni ka khubor ka ba phi ai preng jongi ha ka ni ka por ka ba mata ublei un kar khu ye phi ublei un ai phi ka met ka pot ka ba koi ka ba khia on lam kat ba ka yeng ka sam ka jong phi kham tam ba pinang la ka ban sai ka khubor na ka ting jong blei ha ki por ki banang wan ha ka ni ka por ka ba manta kum ka dak ka jing sungu ya ka jing shimta ka jong phi yangi ba ka jing sang samla ha ka ni ka teo ka ba kerpang ka jongi na ka liang ka jing sang samla ngi don ban ai sungu bhai phi ba ngi kerpat ben sungu bha ban priang ka ni jing ai jongi ge la poisha ka benta ka ba kut jong ka jing syakri ka jongi ha ni ka por ka bamanta na ka liang ka jing san samlang i don tang ka we ka jing kerpat kata ka long ba ye ki para bangai baro wala da long ka bala ngenya pinya sanran lem yingi ka jing sang samla ha ka jing sang ka ba shiben ka jing sang ka ba khaddu jong ka yu sande bat ha da ka jing don ka jong phi kan long ka jing singan yingi kum ka jing sang samla ngi aingu ublei bangi ai khublei ru ya kinong shimanta baro ki bala pendap hok ela ka jong ka benta ka jong ki bangi aingu ublei ba ki baro ki bangi la yo ban pendap ngi scam ba ki la long hapo ka jing elam ka jong to ublei un kar khu yangi ai bangin mi na ka ni ka yeng ka jong ngin mi ringkat ba ka jing elam ka jong ngenya panwai ka jing sakri ka jong ha ni ka por ka ba manta da ka bangi shimanta ban roi lang ka jing roi ka ba saus pa khatwei jing roi ka ba saus pa khatwei hadian bala da ban roi ka ni ka jing roi kerpat ye advisor jang jing sang samla jongi teman pesan biji moment ben sengo bha ban bu ha ka jing dwai ke baro ki bangi layo ban pendap baru ban ai ka jing ku ban wai jing dwai ka ba saus pa khatwei hei kilong kumi kalama bakawe haneng kinong yarap kila hajan gen sajab kaleng yang scam bangadon ringkat ong uji suhi tu pen hair ka tien shaboneng hoi dalele ru baro santli ki khot lamba ka khoras jing brai saus pa khatwei hey kilo kumi galama akawe haneng kinong yara ilahajan yen sajop geleng
bangadon ringkat hong uji suhin topen hel kak din shaboneng hot dalai ru Hakumi ken hun pa belin zotan u yalam hajan jong gigi yakelon kajing shlur kangang Skam bangadon ringkat ong uji suhi topen hel kak din shaboneng hot kalei ru lagi ben Jong usotan yen yatur syaki ya le ya ki ribaman le ngin pet syari yang skam bangadon ringkat ong uji suhi topen hel kak din syabo neng hot dalai ru ikalama padang kawe skap kentung utrai halunong yalam yakumen jing yale kanwai yang skam bangadon ringkat ong uji suhi topen hel kak din shaboneng hot dalai ru Kaslam katrem katoma kan salah kaho uyalam uji sujongi doyako mendo yang skam bangadon ringkat Jisu yalam topen hel kak din shaboneng hot dalai Tim wai. Hagabawa ino kadi kajing syakri kajing yeme au play bukwa jungi. Kaburom kajingu kajing erong hi ais chame batang chame hi bade benyo ya ka trai. Me pen pa ya la kajong kajing kajong me yang i trai hadok ning klep mat tikopa. Me i yang i tikopa shalong i bot bat yanong i bo hakamat jongi. Hakani ka perthai ka bapap ka batap kajing singit sudako pa. Oh nyai ngo me try me melong play jong ko jing it me khot me ai khot me wat me ai wat yang ni
บัดฮันก็ปอร์เอาไปเลยพิเศษลงเบาชักรีจงแม่มาละวันล้ำยังนึกคูบอร์กับคราวติโกปะกับยายกลียังบัดยังอีหลังบรอกคอยบัดฮันก็ปอร์ยานงอีโบฮักมัดจงอีให้กับประเทศกับกุมกันเออย่ารับยังอีตรายไม่เมเต็บยังอีตรายบักจึงก็จงอีกับกุมนงอีโบบักกับบังอีโบฮักมัดจงอีไอ้บักนี่ก็คูบอร์กับชักรีจงไม่เอาละโบฮักมัดจงนี่กับปอร์กันเป็นกันเด็ดบริวยังอีตรายกันร้านmungkin pai nak jeng long kibarim ke jengi try mungkin bu ya meh khmat jong ke jeng im jengi ki por baro jong ke jengi kendo jong ke jeng im ke jengi lah ka bha ka miat lah ka pang ke sitom ki jengi kendo ki bahar pe ki han kendo try mungkin bu ya meh khmat mungkin don ke jeng artin ti ko pa ke tin ke jong me ka dep ong ti ko pa hau breu ko long ka pamla roi hame ka long ka bala try to pelaj ngi jeng ku sai tam jong meh try kan ran Batra ai bekejing ai kejong Yesus Kristus bau try. Yalah kejong im nama tak kedong pop kibaku mangabat kemengi. Kejing ba kejong boleh ibu pangan bom jukut cabam jukut. Kejing selok kejing besar bor. Kejing alam kejong mensim bekut. Kini gue lahu boleh kena dekat pengi keberan ni kapor. Kena lam dekat kejing seng samlah apa oleh kabalang. Kejing seng samlah dan hang ni berak lang setlak ni kepercaya kibas sakri penambor mengeteng kaba im kejong me. Mentah pada kertaru. Amin.